kyrphang. Ka shnong Sohrajaw Ummanthang. Ka sur ïam briew ngi la ïohsngew. Ha u snem 2020. Ba dei ha. Mat shaphrang! Mat shaphrang! Mat shaphrang! Em slem! Em slem! Em slem! Ki wan kum ki poiwir, ki ong ïa ngi mama, ki nguh ïa ngi. Hynrei suki pa suki ynda ki la skhem, ki sdang ban knieh lut na dong sha dong, naduh ka khaïi ka pateng ka kamai jakpoh, ki knieh ïa ka shongkha ka shongman, ki knieh ïa ka synshar ka khadar, ki knieh lut katba don, wat haduh ki longïing ki longsem, kat haduh ban da poi u pud ba ngi hap ban ong kylla mama ïa ki. Bad para doh para snam, kum kata ka jait jingjia, ngim dei ban ailad ïa ka ba kan jia hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ka la jia ha Tripura, bad kam dei ban jia hangne hapoh ri jong ngi. Ka ri jong ngi ka dei ka ri Khasi kaba ïeit ki Blei, ba la ong ka ri tip briew tip Blei, kaba la pynmih shibun ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don hangne ha khmat kine ki samla kiba long shisha ki nongïalam jong ka ri bad ki nongïada jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw, nga sngewkmen haba ki la khot ïa nga ban ïadon lang ha kane ka por mynta ban ïa ai mynsiem lang. Namar kane kumba la ong ka ri kaba tip briew tip Blei. Te nga kynmaw, nga hangne baroh kiba long Khristan baroh, nga kynmaw ïa kawei ka ktien kaba ong ba suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Ngi ngi long ka jaitbynriew kaba la ïeit kyrpang U Blei. Namar kata, ïa kaei kaei kaba ngi la ïoh, ïa kaei kaei kaba ngi la don, ngi dei ban pynneh pynsah ïa ka. Da kaba ngi ngin ïa long shitylli ha ka jingmut jingpyrkhat ha ki bynta baroh. Namar ba la ong ïa ngi ki briew kiba tip briew tip Blei. Ka motto jong ki Khasi ruh ka ong kumta: kamai ïa ka hok, tip kur tip kha, im tip briew tip Blei. Kita ki dei ki mawnongrim jong ka jinghikai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw, ngi don ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka ot ka hima. Kaei kaba ngi dei ban leh ka long ba ngi dei ban pynneh pynsah ïa la ka jong. Nang samla Rurshai, la ka ha ka 26 tarik u Rymphang. Dei mynta u bnai hi, dang ar sngi dang dep, bad ha kajuh ka por, dei ha u snem 1982, dei ha ka rta kaba 38 snem, u la ïeh noh ïa saw khun, u ïa saw ngut ki khun jong u, bad ha kajuh ka por ïa ki kurim kumjuh ruh ïa ki bahaïing basem, bad khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew na bynta ka jingshah thombor ha kita ki riew thrang snam kiba don hapoh i Shamathi, lane kiba wan na kano ka jaka na ka liang jong ngi, ngim lah ban tip ha kato ka sngi, ha kane kajuh ka tarik, ha ka por ba ngi don ïa ka jingïalang hangtei. Te ha kajuh ka por nga sngew ban ong ba u samla Rurshai u la dei u dkhot uba rim naduh ki por ba ka district, ka jingpynïaid jong ka KSU ngim pat ïoh ïa kata ka South Khasi Hills District sha kane ka thaiñ, ka dang don tang ka Sohra Circle. U samla Rurshai u la dei uwei na ki samla uba la slem hapoh ka seng, bad uba la kham shuwa ruh ban ïa ngi hapoh ka seng. Te ngi na ka liang ka seng ngi sngewthuh bad ngi pynshong nongrim. Bad nga ïeng hangne ruh na ka liang jong ka seng ba ngim ïasaid, ngim ïathew ïa ka jingbha ka jong no re jong no, hynrei ngi shu ïathuh katkum ka jingïakynduh lynti ka jong ngi. Ba u Barit u long u briew uba tip briew tip Blei naduh ha ïing ha sem, ba ngi ju ïasngew i khana, u ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti. Hynrei ngi kum ki khun samla ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïeit ïa la ki jong ki khun ki kti la shu dkhat jubor da ki poiwir ki poihap ba nangne nangtai. Hato kum ka jaitbynriew ngi kwah ïa kata ba ka jingim jong ngi kin shim da kiwei ki ar? Da lei lei ruh em. Dei halor kata ka nongrim ba ki don wat ki paradoh parasnam jong ngi ki ju kren ïa kane ka kyntien. Ngan banse ba ngan pynpaw ha kane ka por. Ki ju ong ba balei ngi tei mot ïa uta u Lorshai. jingnoh synñiang jong u sha ka jaitbynriew. Hynrei kita ki dei tang ki langïung, ki ingkhong shyllang mat. Lada phi sngew ba um pat noh synñiang tang khyndiat sha ka jaitbynriew, mih ma phi hapoh madan wan ïaleh marwei. Ïa u briew la shah dkhat jubor ïa ka jingim. Ym dei da ka jingmang jong U Blei, nga nud ban ong. U Blei um shym mang thala kum kata ka jait jingim ban shah bom shah tied haduh ban da ïap. Te dei halor kata ka nongrim, kum ka seng ngi sngew don kata ka mynsiem kaba khia, ha kaba ngi hap ban pyni sha ka pateng kaban wan da ka jingbuh ïa une u mot dur jong u Bah Rit Lorshai. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ong, ka jingtei mot ma ngi baroh khoit u dkhot uba don na kano kano ka seng, kum u dkhot jong ka jaitbynriew, ngi dei ban tei mot ha la ka jong ka mynsiem ban pynneh daw ïa la ka ri sa shisien. Bad ha kajuh ka por nga sngewthuh ba ka jingtei mot kam dei ban pynkup burom ne ban ïoh burom kata ka seng KSU. U mot uban ïeng hangne ngi tip ba ha ka por ba ka jingjia jong kane kaba la jia hapoh Ishamati ha ka snem kaba la lah, na ka liang jong ngi ki dkhot kiba don mynta ngi la tip lut. Hynrei ki pateng ngi kwah ba kin tip lyngba une u mot uba ngi buh mynta. Kan long ka history hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ñiew katno sien ka jaitbynriew ngi la ïap ha ka jingïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Katno sien ngin thaw mot. Nga sngew kawei ka sur ngi dei ban ïeng nangne shawkhmat, ngin pynïeng ïa u mot jong ka jingeh daw jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim kwah shuh ban ïeng ïa u mot jong ka jingduh jong kano kano ka ïing ka sem. Ngim kwah shuh ba kano kano ka ïing ka sem kan ïam pait dohnud. Ngin ïeng ïaleh met bad mynsiem, bad ngi dei ban ïeng shitrhem. Ngim dei ban ong ma ngi, ngin thap ïa la jong, ngin ong dei ma nga na ka bynta ka jaitbynriew baroh khoit, ong dei ma nga. Kham jam. Ong nga. Kata ka sur nga sngewthuh dang don ka jingtieng bad ka jingartatien. Ong nga, ong ba dei ma nga na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba jam tam. Ngim donkam ban ong ma ngi ban pynkohnguh ïa kiwei pat. Ki bym nud ban ong ha kata ka kynti ki dei ki samla jong ka jaitbynriew kiba dang artatien ïa ka jingïaleh. Te dei halor kane ka nongrim ba kum ka dkhot, kum u dkhot jong ka jaitbynriew, naduh ki samla kynthei bad shynrang, ngi dei ban sngewthuh. Ngim dei ban long shongshit tang ha kane ka sngi ba wan plie u mot. Ha ka por ba ngi dang ïa bun, bad kawei ba mar sngi wan mynne nga la don ka jingpyrkhat ba ka Ishamati ka la madan mynta ka sngi 28 tarik. Ka madan ne em? Phi ïohi don ba mih? Te balei pat kam pynmadan ïa ka sorkar ha ki por ki ban wan kumne kumba ka long? Phi kwah ne em ka Ishamati kan long kumne ba long mynta? Te dei na kata ka daw kan ayu lada ka sorkar ka khang shisngi, ka dei ban khang syndon junom beh sha ka jaka ba ki dei ban leh shong. Lada ka jingwan jong ngi ki seng bhalang, ki dkhar ki rieh, ngin hiar man ka sngi. Man ka sngi lada ngi hiar nga tharai kin tyrha bad kin hap ban phet sha la ka jong ka jaka. Bad ha kajuh ka por ruh kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngi dei ban ïeng skhem ïa la ka jong ka nongrim. Haba ngin pynneh pynsah bad ban kyntiew. Ha kajuh ka por ngi shu ïakren ba lada dang don kino kino kiba la kyndang da u mama nadien, lada tyngkhuh ha kata ka por ngin ym sngew ei ei. Kata ka dei ka ktien kaba shai na ka liang jong ka seng bhalang. Namar na ka por sha ka por ma ngi kum ka jaitbynriew Khasi ngi burom palat ïa ka jaitbynriew Khasi khamtam ïa ki kynthei. Bad ka daw ba kaba mih ba jot haduh kane ka dei na ki kynthei nga nud ban ong. Namar nga kren ïa ka jingshisha. Hashwa ban don ka jingïalang hapoh Ishamati ïa ka CAA ngi don ïa ka jingkhynra trading license. Nyngkong ngi sdang na ka thie dukan na rum. Ki ong u lok jong nga. Ynda wan sa haneng lai ngut saw ngut kawei kynthei ka don saw dukan. Haneng ngi ïakren ïa ka jaitbynriew. Ki nongïalam seng bhalang na poh Shillong kim lah ban wan tuklar ïa ki Ishamati. Hynrei dei ma phi ki trai shnong. Lada u nong Ishamati uba dei hok u Khasi un tei building da ki 10 mala 20 mala, ngi na ka liang ka seng bhalang ngim don jingthut. Ka dei ne em kata? Hynrei ngi hap ban peit bha ki building mynta kiba ïeng hangne ki dei ki jong no ngim tip. Na khmat te dei Khasi. Mano ba kyndang pat nadien? Kata ka dei ka jingkren na ka liang ka seng bhalang. Lada ngi kwah ban jop, kane ka dei kawei ka thma kaba jar jar ngi hap ban jop. Namar ngi la sngewthuh lada ngi wan bun kumne ki la bun barit. Te hynrei ngin ïa pyrshang sa da ka thma kaba rit. Ym dei tang ma phi ko Khar Bengali kiba tbit, u Khasi ruh u tbit. Tang ba u da tbit. Te dei halor kita ki nongrim ba ngi tei mot ïa u Bah Rit. Kam dei ba ong ba u pat noh synñiang lane contribute kumba ong da ka ktien nongwei ïa ka jaitbynriew. U la contribute shibun eh na ka liang jong nga lane nga nud ban ong ba ha ki por ba khlad u Bah Rit ka wan ne em sa ka khlam Covid. Dei naduh ba khlad u Bah Rit ki dkhar baroh khoit la shah khang pyrkhing ïa ka rung ka mih. Kam dei kata? Lada ym dei ka jingkhlad u Bah Rit, ka jingmang jong U Blei Trai Kynrad, nga tharai baroh khoit la ïoh pang Covid. U Khasi jong ngi ba dang tang shi troh. Hynrei itai ba nud ban ong ba um pat contribute, nga tharai in hap wan hapoh i Shamatin ïaleh une u dkhar ba bun. Namar kata ka dei ka jingïohsngew na ka liang jong ngi kum ka seng bhalang. Ngi ïeng da ka mynsiem kaba khia. Ngim dei ban ong ban pynkup burom ïano ïano. Ai ba ka pateng kaban wan kan tip ba dei une uba pynim pat ïa ka jaitbynriew, u dei une uba pynïatylli ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ha kaba ngi lah ha kane ka sngi, ka sngi lyngkhuh ïap shisnem ba ngin ïa poi kumne kumba long mynta. Bad ha kajuh ka por nga sngew ban ai ka kitbok kitwiang sha phi baroh. Phi la ba ka jingjia ha ka 28 tarik nga kynmaw ba ka dei ka pre-plan jong ki dkhar. Namar ba ynda la dep ka meeting nangtei ba ïakren, ka kali kaba nga shong ngi la leit sha Sohra, la jan poi shapoh Mawlong, dang phone ki khynnah ba ki la ïanyom ta ki dkhar. Na ka thie ka lad ki wan mih. Te dei ha kata ka nongrim ngi kum ki seng bhalang ngi hap ban sngewthuh. Ki khynnah bapli kim pat don jingmut ïa kaei kaei, ki wan ïa ka jingïalang, ki ñiom nangthie da u dieng, u rot bad da ka wait. Hynrei katne ngi ïa bun nga ïohi mynta lada ngi rah wait ma ngi tharai ka i Shamati ka la madan. Ka la madan ne? Lada kane ka jaitbynriew jong ngi kaba kwah ban hiar thma, ka i Shamati ka la madan. Ka sorkar ka hap ban peit bha ïa kane. Na ka por sha ka por ki khot ban summon ïa ngi ban ïakren ïa ka case jong i Shamati. Ki ong ngi hap ban wad ïa kata ka route. Lada phi ïakren ïa ka route, nga ruh nga la long ba kloi ban pynïap briew. Ynda la pynïap mo ka nang ngan dang ïoh bail namar balei, wad shuwa ïa ka route, ne ka sdang. Haduh kata ki nud ban ong ba, ki nud ban ong ba dei ki seng bhalang kiba sdang nyngkong. Lada sdang ma ngi ngan shu ong ko ki sorkar. U dkhar u la ïap da ki phew ngut lane da ki spah ha kato ka por lada neh ka jingïaleh. Hynrei phi dei pynshong nongrim. Lada ïa u briew ba la shim ïa ka mynsiem briew, u dang ïoh ïa kano kano ka kynja exception na ka liang jong ka sorkar, nga tharai ka dei kaei kaei ka rai kaba bakla. Te dei halor kita ki nongrim, ki bun na ki samla jong ngi kiba la shah kem. Ki ong ba u ïa bom kali, u ïa tied kali, u ïa shoh uta u Khar i Shamati. Tang kawei nga ong hapoh police station Matosin. Nga ong lada ïa u briew ba la mynsiem ïa ka mynsiem briew, u dang ïoh ïaid kylluid, uei u bym shrai? Ka dei ne? Ban da ïoh ma nga ruh nga shrai. Te dei la kita ki nongrim, ha shuwa ban teh lakam ïa ngi, teh lakam ïa ki. Wat shah kin ïaid kluma namar ki dei ki nongpynïap briew. Ngim banse ban bom da lap surok mo lada um sdang, ngi tieng ba u la pynïap briew te. Ka dei ne? Shisien ba la pynïap briew la ksaw. Phin ap, phin ap, un da sdang ma u te nga tharai ngin ïap shi ngin ïap ma ngi. Ngim banse, ngi hap ban sdang lada ngi ïohi kano kano ka lynti. Te tang da kine ki kyntien ngin poi noh sha ka bynta kaba kongsan. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Samla Lorshai Hynñiewta. Ngi pynpaw paidbah ba ïoh ka jingpynïaid ïa ka pynïeng ïa une u mutdur jong samla Lorshai. La phi paidbah mynta ka sngi. Ïeng matu, ïeng samla ka ri. Ïeng ban ïada ïa la ka ri. Ka miet ba dum ba sngew lyngngoh. Ïa u paid Sohra baroh. Khubor sngew siteng poi pyrkhat. Ïa jaitbynriew kumba pom pyrthat. sngewsih bad sngewsynei. Kyndit i la khlad na sla pyrthei. Khun dap shynrang samla ka ri. Nga khot nga wer baroh ïa phi. Nuksa jong ngi phi la ïohi. I la aiti namar ka ri. Ban suk pateng longïing jong ngi. RBYF. Ngin ïa bud kynjat jong ngi. KSU Western Central Zone. KSU Circle bad Unit. Bad kiwei kiwei kiba wanrah ïa u nongmihkhmat ha kane ka jingïaid. Ïeng bad tuh ïeng samla ka ri. Ïeng ban ïada ïa la ka ri. Ban im kyrteng ban sah ka nam. Ban pynhiar kput ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad kine baroh ki wan jia na ka daw balei ba ka sorkar India na kawei ka por sha kawei pat ka pyrshang ban pynlong ïa ngi kita ki rit paid ha la ka jong ka ri. Ngi tip lut ka daw balei ka jia. Bad ha kane ka sngi kam dei ka sngi ba ngi kren shaphang kata ka CAA. Hynrei ka CAA ka dei ka daw kaba pynlong ïa ngi kumne mynta ka sngi ba ngi lum, ba ngi kynmaw burom ïa ka mynsiem ba la duh, ka mynsiem ba kordor ba la duh noh shi snem kynthih mynshuwa. Kum ka jaitbynriew ngi la mad ïa kine ki jingeh, ngi la mad ïa kine ki jingkthang mynsiem na kawei ka por sha kawei pat. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi naduh u snem 1979 ka la kynduh ïa shibun ki jingeh, ki jingshah thombor, ki jingpyrshang ban thombor da kiwei pat ki bar jylla. Ha u snem 1987 phi i kita ki GNLF, kita ki Gorkha National Liberation Front, ki la pyrshang ban thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne hapoh ka ri jong ngi. Ngi i ki jingïaleh ha ki snem 90, 91, 92 ter ter, bad haduh mynshem snem ruh ngi i kita ka jingïaleh ba ngi kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïakhih, ngi hap ban ïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Bad ngi long kumne kumba ngi long. Ka jaitbynriew ka dang don jingshngaiñ, ka dang don ka jingkyrmen ba ki don ki jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga sngew ba ka jingduh noh jong ngi ïa u samla Barit Hynñiewta kam dei ban long lehnohei lano lano ruh. Mynta ngi la lah ban pyndep ïa kawei ka phang kaba donkam bha ban tei ïa u mat sah kynmaw ïa u. Bad nga sngew ba ka jingim bad ka jingkhlad noh, ka jingduh noh jong ngi ïa u samla Barit Hynñiewta kan ym long lehnohei lano lano ruh. Une u mat un ïeng ban sakhi ïa kata ka jinglen lade jong u, ka jingaiti jong u ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong no. Ym dei tang na bynta jong u shimet, na bynta ka ïing ka sem, hynrei na bynta kane ka thaiñ, na bynta ka jaitbynriew hi jong ngi baroh kawei. Ban pynkynmaw ïa ka jingjia ha ka 28 tarik mynshem snem ha kajuh ka sngi. Hynrei nga sngew ban ong, rai kein samla shynrang ba kynthei, kaei phi leh ïa ka ri ka jaitbynriew nangne shakhmat. Kum u samla bad kum u hynmen, nga dang kynmaw ïa ka jingjia mynshem snem. Ka ktah ka mynsiem bad ka pang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki dkhot jong ka KSU baroh kawei bad ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka sngi ba ngi pyndon burom khadduh ïa ka met jong u samla, nga pynkynmaw biang ïa ki kyntien ba kren ka long, ym don jaiñ sngem ba lah ban ñiad ki ummat jong ki dkhot jong ka jaitbynriew. Hynrei ka jingïaleh kan dei ka jaiñ sngem nangne shakhmat. Samla ba dong ki khun dap shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei, kiba bun ki kylli ha kine ki sngi Ki kren shaphang kita ki samla kiba pyrta ïa ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki don kiba kynnoh ba ki hon seng bhalang ki dei ki nongkulmar shnong. Ki nongïalam seng bhalang ki dei ba long ki leh kam ba biang. Hynrei da kaba shai ko ki samla nga kwah ban ong pynkynmaw biang sa shisien ka long. Lada ban ïeit ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew, lada ban ïeit ïa la jong ka khyndew ka shyiap, ka dei ka kam biang. Nga ngeit uwei pa uwei ba don hangne mynta ka sngi ngin rai ban ïai bteng ban leh ki kam biang nangne shakhmat. La don ki jingkren naduh mynnin mynshisngi, haba phi leit hangtai ym don kam ban pynkren pynshongshit. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai. Mynshem snem ha kane kajuh ka sngi ngi wan hangne ban pynsngewthuh ïa kaei ka jingma jong ka CAA bad balei ki kynhun seng bhalang bad kum ka jaitbynriew ki dawa pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei lada dei ba ngi don ka jingthmu kaba sniew, ban don ka jingmut kaba sniew, nga tharai ngim lah ban pynlong meeting ha kato ka sngi. Hynrei kiba jia ka long la shim kabu da ki nongwei nongar ban thombor ban khat jubor ïa u mutkhot ba pura jong ka jaitbynriew baroh kawei. Shibun ki jingeh jingtynjuh jingïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. La bun ki samla kiba la lim hapoh madan, la bun ki samla kiba la jaw ka snam hapoh madan, la bun ki longïing kiba la ïam, ym pangnud namar ki khun ki kti, namar ba ïam pangnud namar ki duh jong u dkhot jong ka ïing ka sem. Hynrei nga kwah ban ong da kaba shai ka long, kum ka jaitbynriew ka dang ïaisei bun shah ki samla kiban aiti ïa ka ri ka jaitbynriew ne shakhmat. La mih ki nongthoh ki lad pathai khubor, khamtam ki lad pathai khubor ba dei nangthie napoh kata ka mainland India, ri thor India, ban ong kdew ba ki hun seng bhalang ki dei kita ki hon ki ngatiar, ki dei kita ki terrorist. Hynrei nga ong ïa phi kum ki dkhot ka jaitbynriew, ki samla ba dap shynrang ka jaitbynriew, ngim shym kieng ngatiar da ka suloi, ngi kieng ngatiar da ka jingmut kaba skhem da ki nongrim. Khamtam ka mynsiem ban leh lade namar ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ban kren tang da ka ktien, ban pyndonkam tang da ka khulom, la kynnoh ba ngi dei terrorist, la kynnoh ba ngi kai khlaw. Ngan ong ïa phi ki samla, ngin ïai bteng ban long ki kai khlaw namar ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka ïing myndi kam dei kaba kut jong jingïaleh. Ka ïing myndi ka dei ka skulbah namar kita ki samla ïaleh jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Phra ngut ki dkhot jong ka seng ki dang don mynta hapoh Along hapdeng jingshah pharep ba kumne kumtai. Kaba sngewsih ka long, nga kwah kren ba shai mynta ka sngi ne ka long, la shi snem kynthih ngim pat shym la ïohi dur ïohi dar ïa kita ki dkhar ne Chahamati bad ka sorkar ka la kem. Lada bakla ki nongïalam ki dkhot seng bhalang mynshisngi bakla. Wut wut la thad hapoh social media. Kaei kane, hato kam dei ka jingleh shiliang khmat jong ka aiñ? Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong, nai pyndom bad nai aiding ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, khamtam ki samla kiba kren ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin ïa pra kein samla nangne shakhmat. Nangne ka jingïalang. Kynmaw, ngi wan hangne ym da kawei pat ka daw, ngi wan hangne ïa ka pyneh rngiew, haba ngi pynïeng ïa u mot. Une u mot un ïai kren briew ïa kita ki jingnoh synñiang jong une u samla. Une u mot un ïai kren briew ïa kaei ka daw tynrai ba kum ka jaitbynriew ngi wan ïa ka pynlong meeting ta sngi hangne. Kane ka dei khyndew ka shyiap. Kane ka dei ka riti dustur jong u khun u Hynñiewtrep. Kam dei ka riti dustur jong kitei kiba wan thie shapoh shiliang poh Bangla. Hynrei ko ki samla, khamtam ki nongshong shnong jong kane ka jaka bad ka dong ka thaiñ, phi long ki trai, ki kynrad ri burom. Tang kai ïa ka jingdon jingim jong U Blei la kyrkhu ïa kane ka pateng ba ngin ai pat sha ka pateng ban wan, ban sumar, ban pynim bad pynsah. Ki issue bapher bapher ko ki samla, khamtam ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher. Ka mat ba khmat tam kaba ngi ïakren ha kine ki sngi ka long ka dei sorkar India ka dei pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Ka dei pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution ka ri India. Ka dei pynbeit ïa u pud u sam pdeng jingïakajia hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Hynrei lada ka sorkar India ka dang leh maina, lada ka sorkar India ka dang ong ngi dang pule sah ïa kata ka resolution ba ka sorkar jylla ka la pass ha ka 19 tarik jong u bnai Nohprah jong 2009. Ka jubab nga sngewbha ban ong ka dei ha phi iwei pa iwei. Ngi don ïa la jong ka iktiar, ngi don la jong ka aiñ. Ba kata ka aiñ ka long Ka iktiar ha phi iwei iwei dkhot jong ka jaitbynriew ba ngin tyngkai, ba ngin pyntreikam ïa ki aiñ la jong. La ngi dawa te ka hok, la mih ïa ki kot khubor ha, nga phone ïa ki sngi ba kita ki nong Meghalaya ki jaitbynriew Hynñiewtrep ki dawa ïa ka ILP ki ong anti Indian, anti national. Lada dawa ïa ka ILP ki ong anti national, nga sa pynong. Declare syndon kein ka ri India ba ka Bri Hynñiewtrep ka long ka ri kaba laitluid. Lada phi sngewdei ba ngi dang hap ha ka constitution jong ka ri India pynshah shkor bad sngew bad pyntreikam mardor ïa ka ILP hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep bad jylla baroh kawei. Lada dang pynslem, nga sa pynong, ngin ym kyrhuh ki samla. Ka dei ha rai phi ba phi ban pyntreikam ei ba dei leh shakhmat. Ngan ym ïakren bun kiei kiei. Ki bun kiei ba dei ban kren, lei ka samla, nga sa pynong. Nga kwah ban pynsngew ïa phi, ai ba ki kam kin sawa kham jam ban ïa ktien. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei. Khamtam ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kurim jong Bah Lorshai. Hynrei kynmaw, phi dei ban sngew sarong, u samla Lorshai, kurim jong phi bad kpa jong ki khun, u leit na ka snieh jong pyrthei. U la leit noh ka snieh jong pyrthei. U leit halor ki tawbah jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka kyrteng jong une u samla kan ïa im bad kan rung ha ka history jong ka jaitbynriew. Ka kyrteng jong une u samla kan rung ha ki dohnud, jingmut jingpyrkhat jong ki dkhot jong ka jaitbynriew. Kata kein ka mynsiem ïaleh kan bteng nangne shakhmat. Kane ka jingïakhlad jong Lorshai hynñiew tam shiphew snem kam dei ka jingkut, hynrei ka dei kawei ka bynta. Ngi ïaid lang bad ki khun khuram, ngi ïaid lang bad jingtynjuh kum ki samla, ngi ïaid lang bad jingshah pyntrha kum ki samla. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, ka jingpthat, bad lada pthat u mynder ne ksam u kuli jong sorkar, u lah ban ksam tang ïa ka doh, un ym lah ban ksam ïa ka mynsiem ïaleh jong ki samla ba shynrang jong ka jaitbynriew kawei. Tang ïa wai kum ka jingpynïaid, pynïaid daw. Ngan pyrta mait shaphrang, phin ong khlur ka ri. Ngan ong im slem, phin ong ri Khasi. Mait shaphrang! Khlur ka ri! Mait shaphrang! Khlur ka ri! Mait shaphrang! Khlur ka ri! Im slem! Ri Khasi! Im slem! Ri Khasi! Im slem! Ri Khasi! Khublei shibun, shi hajar nguh, khublei khulang ïa baroh. Khublei shibun bad nga kyrpad. Ban im kyrteng ban sah ka nam. Bah Titos Chyne ba long MDC jong ka Sohra constituency ba ka jaka ïa ngi ki rit paid hapoh ka Sixth Schedule. Te nga sngew